suk kabasyong marway ban ya kaba arngut hato kani kalong kaba shisha ne kaba bakla ya kata kabenta ngin ya play hakane ka video jangan mentakasngi nga kerpat ya phi bapin page ya kani ka video nado bastang hado banakut haswa bapin comments ya ke jing comments ke jongpi sngap shwa ya ke jing kai sngap shwa ya ke jing banchai hadinang ta sa ai ya ke jimut ke jongpi ha ke jing ide bar kani ka jing ka jangan mentakasngi katin jong ubli ha ke shithi ka banangkong jong u apostle paul syakin nongkorin kalau nang ka bahnyo ka khot ka banangkong ka ongkum ne te shephang kita ki aka ru ya kiba latho hanga kabha ya ubru ban om yo tengah Henry haki wepat ke bentah jong kani ka jo ka bible ka khatin jong beli haki kitab genesis kalau nang ka baar ka dakhot ka bakhat phra ka yetho ingi kum ni ba utrai uba ubli ulong ombit ya ubru ba unsa marwe ngan thau ya u ya ka nong sumar lem ka babiang hakawe ka bentah ka ong ka bha ya ubru ba un om yo tengah Henry hakawe pat ka bentah ka ong ombit ya obru ba unsha marwe kani ka video junga mantaka singka long ka video controversies iwe ya ivepat namar jong kata kadau video ban pechwa ya kani ka video ya kani ka jinghikai nado bastang hado banakut ban yo ya ka jingpan syai hatu ka bhaya obru unshong marwe ne arngot tungin stang Kuble je pi ki perlok ki bi ije ka jonga manga ngade remingson bamon bat nga pedeng sngom hai pi syakani ka channel jongi mantakasngi lada fidang wan haga sen ke banangkong ngap yang sngom hai phi bat nga kerpat pi sngom ha ban subscribe ya kanika channel bapen yo shibun ke jing hikai shipang jong ka jing im ka baman lagasngi bat lada fi long pat ki subscriber ki baju page ki baju ngap ya ka jing hikai jong ana ka por wanam klep ban like ya ka video bat khamtam ban share ya ka shaki perlak jompi to menta fila like fila share bat ka menta jong itu batang thamai fila subscribe tongin wan shaka menta jong ka jing hikai jongi mantagasngi Hakashithi ka banangkong siya kinongkorin kalau nang kabahanyaw kadukot ka banangkong upol ustang da kini kikintin te siya pang kita ki aka ru ya kibalat ho hanga kabha ya ubru ba un om yo tengah kani kalong gajing hikai jong upol bakalong kababha ya ubru ba un syong marwe lada ula balai upol ukren ya kini kikintin to mentah kandiat ngin pai siya ka history jong upol u apostol balai ken ulakran ya kini kikintin lakha ya upol uba kerteng usol hakajisha hakashnong Tarsus kanongba hakashnong Sicilia lanai ka Turkey hakinikisngi hakisnem hadin jong ujisu ulawan nakajai benru Benjamin bat ulong unong shong shnong jong kanong Rome ula pendep ya ka jingpule jong uhapo jong ka jinghika jong urabi Gamaliel uba pau namba bat ula tip bha shipang jong ka jinghika jong ki jiu bat ro shipang jong ki hukum jong Moses haswa ban penkela ya usha upol ulong unong le ben bakrau jong ki banget jong ujisu lene ki Kristen ulah penjitam ben ya ki Kristen hakitu kesngi bat ujuk hot ya ki kinong keren ben belai uwat bat uset patok bat upen hitam ya ki te hakiwe na kita kesngi kat ba udang lek ban penjitam ya kita ki Kristen hakitu ki por bat ban set patok bat ban penjitam ya kita ke banget jong ujisu ukenduk ya ka jing kenduk ka bakrau bah hakaji im ke jong hakaba ka jing shai na beneng kawan bat ka thaba keleng saudong yu bat ulak kelon kram hakando bat yo sngo ya ka sur ka ba ongkum ne sol balai me penchitam penyanga bat usol hakatak por ulapan phai kitin uang melong uai kenrat berkata ka sur kalong ngalong u Jesu uba mela penchitam pen usol ula matla dakata ka jing shai bat la yalam yu sha Damascus laisngi klembam klemdi rum bat ukundu ya usunran uba kerteng u Ananias ubala bot ya ka jengkren jong utrai ubala hukum yu ba unlek ban kata ya ubru uba kerteng usol bat ulek kumta kumbala betha yu ba unle bat usol sacisin bat ulayoi lapan baptis ya usol bat ulong ubru uba dap da umensim bakhoi bat hadin jong kini ula IT yala ka jong ka jingim jong usha ukunrat usol ustang ban yalap ha Damascus bat upen bena bau Jesu ulong ukhon jong uble ka jing shlur jong u ka penkendit ya ka jiu ha ka tukipor bar kila persya bar kila maham ya ka jingim ka jong lapen kala ya ka jingim jong usol sya upol kepada ka kerteng Rome bat latip ya ukum upol
u apostol. Upol ula shim ya ka jing yat lenti kum missionary keleng saudong jong keru. Ula yat lenti haki bon ba ki jaka kum ka Cyrus, ke Asia Minor, ke Greece, Rome, ban penyiar ya ka gospel jong u Jesus Christ haki Jew bat ki gentle. Upol ula tho shibon tili ki shithi sha ki balang Kristen haki tugeski. Ula ai ya ka jing hikai, ya ka jing pen i bat u ai mensim ya ki bangit haki tugeski. Kini ki shithi ki kenthop ya ka shithi sha ki nongrom, ki Korin, ki nong Galatia, ki Ephesus, ki nong Filipi, ki nong Kolosai, bat ki long ki benta ke bakongsan jong ka testament ke bathamai. Ula ai hangi ya ka jing hikai ka bakongsan tam kum ka jing ai e jong u Jesus Christ, ka jing i ba jong u blay bat ka jing selok jong u mensen bakhoj. Ula hikai yangi ya ka jing teli kum ka balang. Bat kiwe ki jing hikai bat ulong u benta ka bakongsan tam e na ka benta ban shape ya ka jing hikai Kristan. Upol udon ya ka taka jing ai ban long marwe. Haka dekat ke bahannya upol uong ba barok na perang jongi ngidon la ka jong ka jing ai ngobha. La ka de ka jing long marwe ni ka jing long armut. Ngan puli ya ka ni ka dekat kumba kalong. Namar dagamon baki beru barok kin long kum mangahi. Henry uwe pa uwe udon ya ka jing ai bor hala ka jong na uble. Uwe dakum ni uwe pat dakum tai. Upol usong sak marway baro ka jing im kajung. Namar ba udon ka jing ai ngobha na uble banlong marway. Kabala ai la diu ba un IT met bat mensim na ka banta ka ministry jong u kontrat klem ka jing benwit lene ka jing benthut bat ka jing ki khle jong ka jing shong lok. Bat upediang ya kani ba om baro ki badon ya kani ka jing ai ngobha. Bat kito ki badon ya kata ka jing ai ngobha banlong marway kalong ka kabu ka ba khrau bha e ban shakri ya u konrat. Kajing syak jung upol ukendo shibon ki jing e ki bakrau ha ka jing im ka jung na ka benta ka gospel jung ukenrat la syok yu la set patok yu la lentem mau yu la penpa ya ka leng jung bat bon ki we ki jing syak ki ba shirk he ba Henry wat hapeng jong ni ki jing syak shitom jung ulai yeng scam na ka benta jong ka mission ka jung man pen he man peniar ya ka gospel jung Jesus Christ. Aset patok ya upol harom. Hakaba ula penlut ya kipur ki bakhado e jong ka jing im ka jungu. Nangta utho ya ki shithi shaki bon ba ki balang hakitu kiski. Bat kat kum ki record la ong ba la penyap ya upol dah ka ba penklat ya ka khli jungu naka met ka jungu. Upol uong yang ngaban im kalong ungkris ban yap kalong ka jing mentoy. Upol uong ba lada fila ban syak kumba syak manga tika biangken ya pi ba pinsyong marwe namar ka jinglong marwe kadon la ka jong ka daw. Henry lada fidan jimut ban syong marwe ban pen ngobhai lade bat kenika perthai kata ka jimut ka jong pi kalong ka babakala. Haka juk orkom ladangi phai ka jing im jong ujisu utrai bat unong pen im jongi. Uim ya ka jing im marwe bat u IT ila ka jong ka jing im ka jung na ka benta ka mission jung ha ka perthai langba ka jinglong marwe jung ka ala di u bon khmi bha ya ka ministry jung open court ya ki bapang bat ke jing hikai jung bat ha ka bakhat do e ula ban IT ila ka jong ka jing im ka jung na ka benta jongi kini ki arteli ki nuksa ki pen i yangi ba ka jinglong marwe ka don ka benta ka bakhrau e ka dei ka jingkhot jong ubele na ka benta ka buram ka jung om na ka benta ban pen ngau bha ila de mar ka jing ngau bha jong ka perthai Henry lada ngimla ban im marwe ngimla ban lait na ka jing ngau bha jong ka perthai lada ngimla ban im ya ka jing im ka ba hok ka jing im ka ba khoj dena mar kata upol hi ha ka khot ka ba ar u ong kumni Henry namar ki jingle area tu ai ba ubri baro unyo yala ka jong ka tengah patu ai ba ka bri baro kan yo yala ujong utengah kadakhat balai ko ogum ni tu ai ba utunga un ai ha ka tengah ya ka hok jong ka mar kumjuru kata ka tengah ya utengah kata ka tengah kam dan bor halor jong ka met jong ka Henry uta utengah ke bat kumjuru uta utunga don bor halor jong ka met jong Henry kata ka tengah ke upol ukren namar bunsen ke jinglong marwe ka yalam ya ubru shaka pop dena mar kata ma uru u support ya ka jinglong armut
ladangi phai sha ka jing stang jong ka Bible ka jing shong kha ka long ka ka bala bo da ublehi ha ka kitab Genesis ka long ka ba ar ka dokhat ka ba khapra utrai uba ubli ulong ombit ya obriu ba unsa marwe ngan thau ya u ya ka nong sumar lem ka ba biang ka bala penlong ya ubli ba unsna ya ka im na ka banta jong u Adam bat kalalong ka jing ya tho ka ba nangkong kaba ublei ulabu bakin long kinong kersyan mar keliang ngan phai biang syaki kintin jong upol hakad khat kaba heniu bar kaba phra u ongkum ne namar ngadamon baki bru baro kin long kum mangai henry uwei pa uwei udon ilaka jong ka jing ai bor laka jong na ublei uwei dakum ne uwei dakum tai nga ong te hakita ke ba khlem shong kurim but hakita ki riukan the ka bahaya ki bakin sa marwe ladaki la kumanga uong upol nang ta ubadang shushu ha ka dokhat ka balai phuar hado ka balai phusan ko ongkum ne te ngamon ba phin long ki ba khlem khoslai uta ubom shong kurim uyai penle jimut shapang kita ki ru ki jong utrai kumnu unyo pensngau bha ya utrai omman pensngau bha ya ka perthei lani ya ka metjong henry ban pensngau bha ya utrai kada khot ka balai phulai ka ongkum ni henry uta uba la shong kurim un yai penlet jimur shapang kita ki ru ki jong ka perthei kumnu ba un yo pensngau bha ya la ka tengah bat ka thei soti ru ki ya pher kata ka jing bom shong kurim kayai penlet jimut shapang kita ki ru ki jong uturai bahkan yo long ka bakentang haka met bat haka mensemru henry kata ka bala shong kurim kan penlet jimut shapang kita ki jong ka perthei kumno kan yo pensengom bha yala utengah tenga ong yakani ya ka ban penmentoy ya phihi ban yo bo jingriam ya phi henry nagbenta ka ba itenat bat ba phin shakri ya utrai khlem jingwit ka juk rokom larangi phai shaka jigim jong ka Mary bat ka Martha hakaba u Jisu uwan shayeng jongki bat hagat ka por katba ka Martha ka dangbun kam shepang jong kita ki kam ki jongka katba ka Mary ka shong ka ngap ya kata ka jingkren jong utrai hasngap hukum nu kumar tha ko ong ko try mem khmi baka para jonga ka ino yanga pan chutrei marwe to ong ye kana makata bakan yerap lem yanga henry utrai ulayat hu uda ong haka ko martha phakoslai bat pha penjitam sat yalade shepang bon ki eru henry tang kawai kabadon kam ka Mary kala jit ya kata kabanta kababha yakaba on rong no naka shosho ka ktien jong blei ko ogum ne henry kumba ublei ula sam ha uwei pa uwei kumba utrai uba ublei ula khot ya uwei pa uwei kumta ken to ai ba un yat kumta ru ngambo hukum haki balang baro hakata ka jingkhot hakabala khot ya uwei pa uwei to ai un yaisa hakata ken namar kata lada filong ki bala dan lok ne ki badang marwe kan mau ya kene baki ki ba phi don ka don la ka jong ka jimen toy bar ka lat ban shakri ya ublei ka jinglong arngut ka don la ka jong ka jimen toy ha ka ba arngut kin shakri ya ublei kin ya snok tilang ban wat ya ka jingthmu jong ki ha ka perthei ka jinglong marwe pat ka don la ka jong ka jimen toy bar ka ta ka long ka lat ban shakri ya ublei khlem kanu ka jingka khlem kanu ka jingwit nak menta ban terai nak menta ban shakri ya ublei jinglong arngut kalong ban kersyan iwe haka jing shakri jong ublei kat ba ka jinglong marwe pat kalong ka jinglong light load ban shakri ya ublei wat shong marwe namar ka jing sngaw tenat ladehi henry nak menta ka burom jong ublei don bon bha ki khon samlaki ong ba la ka ba shong marwe ban ya ka ba arngut ki shong marwe henry ki kam auria ki ba bon jaj ki le ha ka jem ka jongki ki shong kha kat shabalap bat ki pen pun khon ya ki kan the kat shabalap bat ha ka ba khaddo ki shu e khon re ya ki kan the bat ki ong pat suk ka ba shong marwe ki tongan ong pi kim de ki shinrang ki ba shisha ki don ki samla shinrang lene ki the ki ba shong marwe ki ba kejit na ki yeng jongki ki mi ki pa jongki ki bam jule tray henry ki ba shukujit bar ki ong pat suk ka ba shong marwe ban ya ka ba arngut
Yala de kim julai trei kim julai bela Henry ki shong hayeng bat kishu kejit na ki kimi ki kipa. Kala biang te Yakarta ya ki bakin shong lok. Henry kishu im ya kanjing imban penasngau bha ila de bat kan ka perthei. Nada ka longkum ta kata kam de ka jing hikai ka ba naga khtien jong ble. Wat shong marwe nak benta ka jing pen ngobha ila de Henry nak benta ka burom jong ble. Bat lada fijit ila ka jong ka lok tu le da ka jing thamu. Bat menta lada fidan marwe. Wat kerke wat ting uble udon ka jing thamu ka bakrau nak benta jong pi lengba jong pi. Pendon kam hok ya ka jing long marwe jong pi ban syakri yo ble nado ka tenrai ka donor ka jong pi. Hakabakut ngilap nong ba lakadei ke jinglong marwe ne ke jinglong arngut baro arteli kide ke jing ai sngomba jong ublei baro arteli kini kide ke jingkur khu jong ublei ke ei ke baton kam yang ibangin lek kalong la ngilong marwe ne ngilong arngut to pundon burom ya ublei hakanu kanu ka situation ke ba pi don haka jim ke jongpe kublei shibon ye phi namar pila join rengkat pat ngada ke ba ngap ya ke ne jihika jonga mentakasi lada filap ba kane khubor ka ai jing mentoy yapi wanam klep ban like share ban subscribe ban yo shibon ge ji hikai shagalanti ka ji shai nak benta ka borom jong ble tong ni ong lang amen.